Dei hangta kaei ngi slah ban ong. Lada ngi la shim khia ka jingim bad ka jingim mynsiem jong ngi, ngi la pynkhreh ïa lade. Ngi lah kaei ban ong ba ngam don ka jingtieng ïa kine kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei, namar kine ki long tang ka ïingshong basa ka jong ngi. Balei? Namar nga la pynkhreh te ïa lade. Nga la pynkhreh ïa lade. U Blei u ïai khot ïa ki khun Israel. Ong to phai. Phai sha nga ko ki Israel ba phai dien. Ha ka dkhot kaba 13 jong ka lynnong ba 3 Jeremiah. Ong to phai ko Israel ba phai dien. To phai ko ki khun ba phai dien. Phai sha nga. Ngi dang don ha ka por kaba ngi dang lah ban pynkhreh ïa ka jingim ka jong ngi. Ba ngi dang lah ban pyrkhat, ba ngi dang lah ban leh ei ei. Ka jingeh ka long, lada ngim pat pynkhreh ïa kata ka jingim ka jingim mynsiem ka jong ngi, ngin hap ban kitkhlieh ïa kata. Ngin hap ban shim ka jingkitkhlieh ïa kata. Bad sa kane kawei, lada ngim pat khreh ba ngin pynkhreh ïa kata ka jingim ka jong ngi, hangta ruh ngin hap ban shim ka jingkitkhlieh ïa kata. Ka long sha kiei kiei, ka por bad ki ïa kiba khadduh, ngi ong mynne. Ynda ba la ïalap ïa ka pyrthei baroh kawei, ïa ka gospel, ka jingjia kaba kut kein ka dei hangta. Ngi i shisha ïa kane ka sngi kaba mynta. Kam dei shuh ka por kaba ngi nang im ha kaba ngi nang, ka gospel kam pat shu la poi lehse ngi lah ban ong. Kum ki bangeit, ngi long ki khun jong ka jingkyrmen. Ngi long ki khun jong ka jingkyrmen ka jong U Blei. Une u Omicron u dei u jingpang, lehse ngi lah ban ong, uba lai jong kane ka snem kaba ngi ïoh ban ïaid lynti ha kane ka snem kaba mynta. U lah ban dei uba kut, ne u lah ban dei uba nang bteng ruh, kam pher. Kam pher. Hynrei ka jingim ka jong nga ka jong phi kam pat shym la kut. Ka jingim ka jong nga ka jong phi kam pat shym la kut. Ba ka dang dei ka por ïa ngi ruh ba ngin ïai pynkhreh, ïai pynkhreh ïa ka jingim jong ngi ha kine ki sngi. Te don kiba buh ïa ka jingtieng. Don kiba buh ïa ka jingtieng ha kane ka jingpang. Lehse kumba nga la wanrah mynne, kito ki jingpang da ki kyrteng. Mo, jong kita ki kyrteng Greek, ki Alpha, Beta, Gamma, Delta, Omicron mynta. U dei tang ba 15. U dei tang ba 15. Ngi la ïa tieng, ngi la ïa sheptieng, ngi la ïa shim sting. U dei tang uba 15 ki Greek, ki dak thoh jong ki Greek. Hynrei u Jisu jong nga jong phi u dei uei? U dei u Alpha bad u Omega. Uei uta? U Alpha u dei u dak Greek uba nyngkong, bad u Omega u dei u dak Greek uba khatduh. Jingpynpaw ka lynnong ba 22, ka dkhot kaba 13 ka ïathuh ïa ngi. U dei uba sdang bad uba kut. Hangta kein ngi don ïa ka jingskhem. Lehse ki briew ha kane ka pyrthei, ngi lah ban shim da kawei pat ruh ka lynti, lehse ki lah ban pyrshang ban pynïaryngkat dor bad U Blei jong ngi, uba long Jisu Khrist. Sdang na u Alpha, lehse ngim tip lashai hadien habud mano ban tip. U lah ban mih sha uta u Omega, COVID-19, mano ban tip. Hato ngin buh ka jingtieng hangta? Ka jingkylli ka long, hato ngi pynkhreh kumno ïa lade ha ka jingim jong ngi kaba mynta? Ai seh ka mat ïaid lynti kita ki jingkhang dam. Ai ka mat ïaid lynti kita ki kyrteng kiba pher bapher. Tang kine ki taïew mynta la mih sa kawei ka kyrteng kaba don na pdeng jong kiwei pat ki ong ka dei ba shisha, don kiba ong bym dei ba shisha. To ngam nud ban wanrah ïa kita kyrteng hangne namar ngam pat shym ïoh ïa ka jingshisha. Hynrei u Jisu jong ngi um dei uta u Omicron, u dei uta u Alpha bad u Omega ba ngi lah ban shim ïa ka jingskhem ka jong ngi. Wat ïehnoh ïa U Blei. Wat klet noh ïa U Blei. Ngi donkam ban pynkhreh. Teng teng haba ngi leit jingleit, ngi leit jingleit ha ka jingim jong ngi. La mih na ïing, la leit jingleit, klet ka phone, leh kumno? Ba shu klet ka phone, phi leh kumno? Wut leit phai sha ïing, leit shim ïa ka phone, balei? Namar ba ka phone ka long kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi. Teng teng haba la jan lut battery ka phone, ani sa 5%, wut shim charger, charge noh ïa ka phone ka jong ngi, balei? Namar ka long kaba donkam. Kumno pat kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei? Ngi hap ban buh ka jingkylli. Hato ngi ju leit ne em sha U Blei haba ngi klet, lane haba ngi klet ban ainguh ïa U Blei, ngi klet ban duwai sha U Blei, ngi ju phai ne em sha U Blei? Hato ngi ju pynthymmai ne em ïa lade bad U Blei? Haba ka jingim ka jong ngi ka la nang rim, kumba long kato ka phone kaba ym don battery shuh, charge. Haba ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka la dei thah, ngi ju recharge ne em? Ngi hap ban buh ïa lade ka jingkylli ha kine ki sngi ba mynta. Ka jingpang kaba shyrkhei ha kine ki sngi ba mynta kam dei une u Omicron. Ngin duwai ha U Blei ba U Blei un kyrkhu ïa ki longïing Khristan baroh ba kin ïoh ka met kaba shait kaba khlaiñ. Balei? Namar ka jingpang kaba shyrkhei ha kine ki sngi ba mynta Kam dei ka jingpang kaba ha khadduh, hynrei ka dei ka jingpang kaba kynja mynsiem, kaba ki briew ki shim sting, ki Khristan ki shim sting ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. U Joshua u sngewthuh ha ka jingïaid lynti ka jong u ba ki khun Israel ka dei ka sngi, ka dei ka por kaba khadduh ïa u. Ba u la tymmen. Ba la kumba 110 snem ïa u la don ba ki khun Israel la ïaid lynti. Naduh ba u Moses u la khlad na ka pyrthei, u la ïalam lynti ki khun Israel. U la ïohi ka jingijli ka jingim jong ki. U la ïohi ka rukom im ka jong ki. Dei na kata ka daw u Joshua u jied phi ha kane ka sngi. Haba ngi pule kitab Joshua nga ap sa. Jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Ba u Joshua u sngewthuh ka la dei ka por u ban lum lang ïa kine ki khun Israel baroh, ban lum lang ïa ka longïing longsem baroh. Jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Ba kane ka long ka jingbuh ïa ka jingkylli ha ngi iwei pa iwei baroh. Ba ngin pynkhreh. Pynkhreh ym dei ban pynkhreh tang na ka bynta kine ki jingpang kiba ha khadduh. Pynkhreh na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Puson ïa lade. Buh jingkylli ha lade shimet. Ha kano ka lynti nga don ha ka jingim jong nga bad U Blei. Bad hangta ngin shem ka jingsuk. Kam pher katba wan, ki wan ki jingjia kiba shyrkhei, ki wan ki jingpang kiba shyrkhei, nga don ïa U Blei, nga la pynkhreh ha ka jingim jong nga. To ai ba kane ka ktien kan ïoh ban shongkyrhai ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi, ba ngin im ki Khristan kiba shitrhem. U Jisu jong nga jong phi u long u Alpha bad u Omega. Ai ki kyrteng ki mat mih, hynrei u Jisu jong ngi u long Jisu u nongpynim uba shimet ha ka jingim jong ngi. To ngin ïai pynkhreh ha ka jingim jong ngi. To ngin duwai. Trai, ngi ainguh ïa me ha kane ka por, keiñ Blei. Ka burom bad ka jingïaroh, keiñ ko Pa ba kordor, me long Blei ba dei hok ban ïoh na ka jingthaw kaba kordor eh ka jong me, keiñ ko Blei. Ba dei tang ha me, keiñ ko Trai, ngi shem ka jingkyrmen. Ngi long ki khun jong ka jingkyrmen. Me la khot ïa ngi, keiñ ko Trai, na ka jingdum sha ka jingshai. Me la sei ïa ngi, keiñ ko Trai, na ka pung kthie ahor, keiñ ko Pa. Bad hangne ngi don, keiñ Blei, ban ïohsngew ïa ka ktien jong me, keiñ ko Trai. Shisha ka long shisha kaei kaei kaba ngi donkam ban pyrkhat ïa lade ha kine ki sngi kiba mynta, keiñ Blei. Trai, to ïarap, to ai bor ba ki para mynsiem kiba don na bynta jong ki hapdeng ka jingpang ka jingshitom, don na bynta jong ki kiba mad, keiñ Blei, ïa kata ka jingïaleh ha ka jingim ka jong mynsiem jong ki, keiñ ko Pa ba kordor. O, ngi duwai ka jingkyrkhu ka jong me, keiñ Blei, ban ïoh ïa kata ka jingim jong ka jingpynkhreh, keiñ Blei, ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, keiñ ko Pa. Ngi tip ba ngi im ha ki sngi, ki sngi kiba khatduh, ki sngi, keiñ Blei, jong ka jingkut noh ïa kine kiei baroh. Ïarap ai bor ba ngin lah ban shitrhem ha ka jingshakri na ka por sha ka por. Da ka jingngeit ngi duwai ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai mynta bad ha la karta. Amen.